ki pajba ki bajuya na kasurok golfling menta nadu ka khandai tarik na wieng adu ka khatlai tarik menta benai ki hab ban penong kamno da ki wei kilinti tang na kadaw badon ka jingila kai golf balatep kumka the Chief Minister's Open Golf Tournament kaban long hamadan golfling Shillong hakini ki sansngi lalapan ong bakan don ka phakang surok ka bakhatar kenta hakaba katnat pulet ling bahu SP ka East Coast Hills ba MH Kharkrang la bathai ki pajba banya no na ki wei ki surok wala ki long ki bakalan pare kani la penbej banadu ka por san baje men step adu san baje janmiet ki kali ki bawan na moro ling ba ka chanmari bat ki bakwa ban le chapolo ki hab banya chapen thor kra ling ba galang kerding ki bawan na lum siam pat lang kerding ki bakwa ban le chapolo ki hab banya chapen thor kra ling ba galang kerding ki kali bawan na MPRO quarter kin hab banya chapts moro ne surok FCI ki bawan na golf club ban le chalum siam ki hab banya ling ba ki benta jang baiti bat numsha penyang kali hasilenter ka surok badan ha golf